Kahnyo Trap Youth Council HYC hak jingjai peteng ban hiar zaman laki district banila persya drugs lengba ka drugs elimination and enforcement of dream deed hakalai po terik risau arjar pusau kala hiar sa jawai ban penlong ya kejelang hayu musiang hakani kasi lai don lang ba Roy Kuparsen Rem presiden uba don bok Karlingdo vice president uba Isaac Boseo Moj secretary usamla Yoda Hun Ki Shela presiden HYC Warjantia Circle uba Rembor Saibon general secretary nolor kiwei haba ajingkran hakani kasi ubar hembor loong bakat kum kakai pod lakado bakidon hadu lailak tam kinong di drok haka jala loong bakani ka jingken kapen I bakidang bon kinong di droks banya kinong song snong ka West Gentle district bat benrap bakan long ka jingtem yak jab benriu lada omle ai bandile persya yau niu jingdi ubas niu kadaw ko pelong ya ka HYC ban mi samadan ban wan sapi pajba ban net sa kisnong gitaw ki district per ban pensngotu ya kajing ke bami na kajing di drugs ban pen soto ya kini gimat jing dawa ki bakaseng dawa kadai na mar bak sarkar kam simla shaskor ka sarkar kam simla ngap bat ka sarkar kam simla lele halor kini gimat jing dawa ki bangingi dawa na ka sarkar gimat jing dawa ki bangingi lekbo kamat ka sarkar amdai bangi dawa bangi onong mangi amdai bangi dawa ban pendo nong ya ka sarkar hendrei ban ai kita kilat jada kilat jing sumar kibani rap ya gitu kibadi ngop hak jing di drugs ban khamjoru ban khanglat ya ka jing wan jong di drugs hak ni ka jela ka jongi dang mentan si phang adang pet kat kum ki record jong ka sarkar Meghalaya lengba ka internet ngapai hi ka johi ka population jong ka Jante Hills district West Jante Hills district kan numot ki population ka don ngapai ka dai arlak nyopo hajar tam modern mafi kinong di drugs hak jela jongi ki khambon bani kinong song jong ka district kata amdai baong mga kadai jingong ka boong minister bat kadai ka record ka bangingiyo na ki record sarkar kanlong ka jing tim ya ka jaj brev nyo trap hibra koy kanlong ka jing tim ya ki yeng kisem hapo ka sunong Jante Hills lada ngimlay ay persya ya ka jing di ka pasniw nani ini dep em ki perlo yo I ki walai pokoi brikwai to kate I chawar kate boro lai pokoi ki brikwai yo iu kar yo em tau kubi ko selsi I ki nong chong chong ko em hitai liang warjantia ki em brikwai wa kani DM ki serins DM ki jaboket ko em po brikwai yo I Kuwi kwa ubu jingkeli ya police department kelami di wache ya ka man kesi lai trok moyong heni keman yong ka man kesi lai masi man kesi lai domestic you yang hita rusurok you cek yigini gari ane tip giri ni gari ko chimpoi sama tip ku cek ni gari karo yo nong yigiwi wontuan ikan kami igino choch nong yong warjantia penpau ka jing seokia hawa I kate apa chenong I mpoem kitu no supply drugs DM ki VR ki wadi ndre mbuyi gupar ndre go pasal si I kate kini area ki wada life ini sokha lamin hadu hetai ong iri ajalong hetai area of life lembak lan pot hetai life kate imit si yau lai chem gi bro ki karamang la ki wan tho I gini ki masi ki wan tho gini ki illegal ra ki inject wigte use ki tege jingkeli ong ki yu elat ni gini ulai lan gi hedu stai te to ko wi jingkeli kam gi no chon chna em kamu tibi I gini iba am to sorami to tini u klami jis khiat hawa I gi tre chnong hawa I gi tre thao wore chemi gini I subasi kam gi no yalam yong ka HYC central body chu klam go udrox wano lamba kiwi ki interstate ndre I kam katya kate chu I subai udros kate dalao chabangla uyo bangla le chini dalayo hang ni ajela jong ni kumakalong menta kidon tang sipotli ki jaka suma kibala ban shem ya kumbalailak nget kinongpang bakin aya kajing suma kajing keli kalong kinle chai pat kita ki arlak khandai pu khandai hajar ngut kibadang syasakut walaki kwa bat ki trang ban yo ya kilat jing sumar
Rekim yo pat ikilat kilenti namar balai namar bekim don ya ki jaka sumar ki bamaki kila lani ki kot bor ban ki kmi ki pa ki bahaya ngasem ki kot ya kabor ban pa si kita kilat sumar kata kabala pelong ya kaseng bangi hapan ya kun bangi hapan pensno syaki bor sorkar baka jingya kun kamdai bandai tang kejong kaseng ya cuaisi kajingya kun kamdai bandai tang jong ki dor bar snong jong ki seng long kme ki seng samla ki BDP bat kum ta ter rega kamram ka bakongsan kare bandai jong ka sorkar ka kamram ka bakongsan kare bandai jong ki nong mikmat jong ki nong yalam jong kita ki syakri pat ba ki ba manga bat mafi ngila jet bat ngi pensyong yaki hakatiga office jong pat ba ka bangitip kum kata kasket triat kila don buon kian kibla dep don lupa ke cuaisi ke suang pentrikam ya kita ki kendon jongkaan ndai bangi dawa ya ke kabaka sorkar kamla banle ndai bangi dawa banong ya ke kabomla banlong ndai ki jing dawa ki baka seng gabu akhmat jong sorkar kedeba ka sorkar kedeban shim ya ka jingit kli ban pentikna bau ni number ubadan menta lailak umdai ban kiu haus nam arja arfsan neu de ban hiar kata kadika thong bat ka jing thmu jongi kum kaseng bat ka jing ang nuot kamdei tang jong ke chuaisi ndai kadika jing ang nuot nganget jong wei pa wei khot jong ka jai benriu bat unong shong snong jong ni ka jela ka jongi parli udrak Shim lawan hi lawan kha lani lawan long hi ni gari be ka jongi don manu ki boan ra nakiwe pat ki jela nakiwe pat ki ri bat ki sawan bandrung syak ni gari be ka jongi kawai na ki lenti kawai na ki jingkhang bau ni udrak sunrung syak ni gari be ka jongi kadi ka janjes ka jingkali kalong balai kibor ya ki bala penkuk bor ya ki ban pet perman ya ki lenti ki sengkieng ya kayat kayeng jong ki briu ki barong bami syakni ka jela ka jongi kumno kim sim layoi lane balai kim pet ya ka jingrong lalu jong drugs syapo gentles ya ka jingrong lalu jong drugs syapo iskasies bat syapo ka jela hi borokoi balai bakita kibor ki badai ban pet kim sim lapet bat kim sim lapen tre kam hok ya kata ka jing pen kubur ya ka bala ai ki kata ka di jing keli ka bangi hapan keli ya ki bor sorkar ya ki nong yalam ki jongi ngitep lu da ka basai baki perok ki jongi ki badan hak tanat pulit la kalong apu East Jantia la kalong apu West Jantia badaki ki district kibun na ki don ya kamensim ban tray ban pendep hok ya la ka jong ka kamram dikidon ki jing khanglat kidon ru ka jing bomla ban pendep ya la ka jong ka kamram namar bakim biang ya ki tiar kitar ka East Jandes district Kenet 6 kabaya sno penya sno ya ka jela ka jongi bat ka wei bat ka jela kabang itip tikna bat kiwei bat kijela kabade kawei na kajaka kabau drug surung syang ni kajela ka jongi ya kibakum kita ki district ka sorkar kaladei banbu ya ketenat pulet ka bakarpang mdei tang banbu ya ketenat pulet ka bakarpang dei ban penbiang ru ya kitiar kitar kibakini ki pulet kibadon na ka duty kibadon na kakam ka jongki kinla ban pendap hok ya la ka jong kakam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya